Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ban pynshai ïa kine kiba tah ïa ka umphniang ñiuhlieh, kine ki bym tah henna, namar kine ki bym tah henna phin ym ithuh re ba ka umphniang ka ïarap ha kano ka rukom. Te ngan batai ïa phi ba phin peit kumno ka umphniang ka ïarap ïa phi. Nga kwah ba ngan ai mynsiem ruh ïa phi khnang ba phin ym sngew artatien. Namar nga la ong ba da phi tah bad u henna bad u powder ïong, ka kham kloi, ka kham ïarap kloi. Ki kham mih kloi da uba ïong na poh tyllong. Te kine ki bym tah pat, te bym tah henna bym tah ei ei, phi hap ban ïaishah, tang ka umphniang ruh ka khiah hi, tang ba phi hap ban ïaishah. Te kine kiba la kham heh rta, kumto la don sha ki 39, 40 snem shaneng. Te pyndonkam noh bad uto u jingdih, namar u kham ïarap kloi. Te phin ithuh, phin ym ithuh re da phi shu peit kumne, ba phi ïohi beit te man ba mih kito ki ñiuhlieh, phin ïohi ba ki mih beit da kiba lieh, namar dang tang saw bnai te in shu mih naduh ba ïong hi te phi. Te ka mut ka la dei ka magic hi kein, namar nga ong 2 snem ba slem, 1 snem ba kloi. Te ki don hi pat kiba tang 5 bnai 6 bnai ki la khiah. Don hi pat kito ba tang 2 bnai ruh ki la khiah, kito ki dei ba dang khynnah ne kumno ne ngam tip re, ki don hi ba wan ïathuh mynha kane ruh ba la khiah. Te hynrei baroh khoit kam long kumta. Ki don katto katne kiba khiah kloi. Te hynrei ka por te nga la buh beit kaba dei hi te ka dei beit 1 snem hi kein. Te da phi shu peit kumto phin ïohi ba ki dang mih kito ki da kiba lieh hi. Te wat ma nga ba la tah katta ruh u dang mih hi udo ba lieh. Tang ba phin ithuh ba ka umphniang ka ïarap por ba phi sait khlieh, da hap ki shñiuh, ïaleh ban lum ïa kito ki shñiuh, te phin ïohi hangto ym dei re baroh kiba lieh suda, phin ïohi kin don hi kiba la shiteng i dei ba lieh, na ne tyllong u la mih da uba ïong. Te kata kan ai mynsiem ïa phi ba phin ithuh ba ka umphniang ka ïarap. Nga lei ba bun ñiuhlieh palat, peit kane kane. Tang ba kane mynshuwa baroh khoit ki dei kiba lieh suda hi, te kito ki la bun kiba la long rong ïong kein. Te ka mut teng teng haba nga peit ïa lade nga i kumba long ma phi hi imat kam ïarap. Hynrei kaei kaba ai mynsiem ïa nga da hap ki shñiuh, nga ju shim nga ju peit ba nga ju lap ba ki don kiba dang lieh beit naduh tyllong, ki don pat kiba la mih da uba ïong. Te nga ithuh hangta, namar teng teng da shon dur da thaba ka sngi, i kumba u saw bha, da kam thaba ka sngi, i kumba u ïong. Teng teng ka pynduh mynsiem. Hynrei kaei kaba ai jingkyrmen ïa nga ba kane ka umphniang ka ïarap, nga ïohi ki shñiuh kiba hap, ym dei re baroh khoit kiba shu sah lieh beit na tyllong. Hynrei kiba bun, namar nga ithuh beit ba dei u ñiuhlieh, namar ka shu mut mynta kumne, u saw ne em kumne. Te na ne na trai, kumba katto ei ei nga ïohi ki la kylla rong ïong lane katto ki la mih da ba ïong, te nga ithuh ba ka ïarap kein. Te namar kata nai duh mynsiem re kein, tang ba kiba tah tang ka umphniang te ïaishah kein. Ma ngi ba tah bad u henna te nga i u kham ïarap kloi kein, ba ngi tah bad henna, ngi tah bad powder ïong, ngi la kham pynbun kam, ngi la kham pynlut hi. Te da lut ksan ruh tang 1 snem hi, hynrei don kiba tah tang 2 bnai ki ïa ïeh noh namar ba kim sngew lah shah. Te uba bha te phi hap lah hi kein ban shah. Bad phi ïohi mynta ka long kumne, lashai, ynda nga la khiah ma nga em, phin sa ong a ba ngan da shu tah beit, kata te la biang. Te nai pynleit jingmut kein, kine mynshuwa ki saw bha te lep lep, te mynta lei peit u la long kumne. Te ainguh U Trai em la long kumne, te hynrei ban ong ba la ïong beit tum pat ïong hi re. Te u dang saw beit hi, peit kumto ïohi em. Kine, namar kine baroh khoit ki dei ki ñiuhlieh suda. Te hynrei mynta peit kito ki ñiuhlieh, ïohi em. Te hynrei um saw i ma re. Shu ong ba dei ba thaba ka sngi u long kumne. Te ha jaka ba dum lei um ithuh hi re. Te tang ba phi sa ïaleh ban check ïa kiba hap. Phin ïohi beit da la don, da phi la tah 3 bnai kane ka umphniang, phin ïohi ki la don beit kiba na tyllong la mih da ba ïong. Ki don pat kiba dang lieh beit hi kumto namar natural te ka shim por. Te nai kyrkieh re kein, te kane ka umphniang kaba nga pynmih thymmai mynta, te nga la leh kham bha ba kan ïarap kham kloi kein ïa ki nongtah. Te tang ba dang ïoh tang na poh ayu hi, tang na poh Motphran hi, tang ba katu kaba rim ruh ka bha hi, ym dei re ba kam bha. Tang ba nga la ïaleh ban pynbha beit man la ka sngi, nga ïaleh ban pynbha beit ïa kine ki umphniang. Namar nga kwah ba phin ïa khiah kloi hi, ngam kwah re ba phin ïa tah junom ïa kine ki umphniang. Te tang shi snem hi phi ïa bun kam, te bos lem te u dei ar snem, te uta ar snem te dei bym leh thikna kein, bym tah henna, bym tah powder ïoh mynta ei ei. Tang ba da tah henna te u saw shuwa kumne. Te ki shynrang te bun ki lehraiñ em bapli. Te ïai shah kein, la phi ïai shah te ka mut phi ïoh hi ka jingkhiah, namar mynnin por ba nga sleh khlieh ruh nga la ong i san shim ne u shñiuh ba la ïong thep, tang nga ïaleh ban thep ïa ha une u klong aloe vera. Nga thep ïa hangne. Te ki la bun kein ki shñiuh kiba la hap kumto, ki la mih da kiba ïong. Te hynrei ngam ong re baroh khoit ba la mih beit da ba ïong, tang ba ka jingïarap te ka ïarap. Ba khamtam une u henna lei, ka jinghap shñiuh ruh ka pynduna, katba nang mih u taïew la nang duna, la nang duna, la nang duna. Te u shñiuh ruh u ïarap ban pynjrong kloi kumne, ba la lah ban ïeh jrong kumne, ngam donkam shuh re ba ngan khap shñiuh mynta. Te ma ngi lei ki kynthei te dang ngi la tah henna te ngin ïa khuslai aïu hi, tah beit man la ka taïew namar ba na bynta jingsangeh jinghap. Te u mat khiah suki suki ruh kein utu u ñiuh lieh. Te hynrei ki shynrang te ki kham kyrkieh hi namar ba kim tah henna te. Te ki shynrang te tah noh ar sien shi sngi ruh kein. Te da phi kwah ban khiah kloi te nai pyndonkam re ki sabon chemical, ki shampoo chemical, pyndonkam beit katu ka shampoo ka jong ngi ban khiah kloi. Te lada phi sngew lut ksan te ngan sa buh noh hapoh ma u pran katu ka sabon ïong ruh. Phin sait pynkhuid lati shuwa da katu ka sabon ïong. Te sa pynbha pat utu u shampoo jong ngi, te massage bha kein ba un ïoh. Ba kan rung hi kein katu ka aïu jong kan rung shapoh te, namar da la rung te da phi la sait ruh kan mih shuh re em, phi leh bha kumto kumto utu u shampoo ban rung beit sha ki doh khlieh te. Pynngam bha kine kine baroh khoit ba un bha u shñiuh jong phi kein. Te nga ïaleh hi ban wad ki lad ki lynti ban ym pynlut ksan re phi sia. Te utu u jingdih, phi leh kumne utu u jingdih, phi ai utu shi shamoit, te ai ka um shi pela. Te shamoit ba pdeng lane ba rit kein, kat itu i shamoit, aïu to, shamoit slasha to. Te ai beit shi shamoit, ym dei kein shu slice kumto, kat ban biang hi kein ba un jew hi. Te sa aïu kein sa shet haduh ban da thnam. Pynsah noh tang shi pawa pela. Te da la dep to sa jar sa dih man la ka sngi kein. Te dih beit tang shi paket na ka bynta shi bnai. Te da jia ba ka la lut hapoh shi bnai, te sa thied pat next month lane phi thied lypa. Bteng beit katu ka tarik kaba phi sdang kein. Te tang katno phi la ïarap hi namar nga ïalade nga pynmlien beit kine ki jingdih. Te ha kajuh ka por ka ïarap ïa ka snieh doh, ha kajuh ka por ïarap ïa u shñiuh. Te nai ai um slasha re da leh itu ka henna, mynnin nga leh um slasha. Nga i ba u i saw kumno re te. Tang ba u itynnad hi namar jong nga te u la kham ïong hi ba la leh slem te, kine kiba jrong ba jrong kim saw lep shuh re, ki la saw itynnad kumne kein. Tang ba da dei bym ai um slasha re u kham itynnad. Peit phi ïa kine ki ñiuh lieh suda te kine. Te u la pher em mynta peit i. Une baroh khoit dei ñiuh lieh une. Peit u la long rong brown kumto. Te tang ba hapoh ba thaba ka sngi te u i saw to phi i ne ka por. Phi i to shiphang u la long i dum kumno re. Peit to. Ma da ka thaba ka sngi. Da ka thaba ka sngi u long to. Kane dei ha jaka ba shai bha nga leh. Te u long kumto kein ha ka rial i kumto. Te kane pat dei ba ka long ka sngi shiphang ka dum shiphang ka shai u long kumto. Te wat nym duh jingkyrmen re, u shñiuh ruh u bha phi i, u shñiuh jong nga u long kumno mynta dang jhieh kumne. Te kiba kwah ïa kane ka umphniang phi lah ban ïoh na Mawpran, na Nongstoiñ, na Nongpoh, na Mairang, na Mawryngkneng, na Sohra, te na Khliehriat, na Sohkymphor. Te na ka bynta ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phah message ïa nga hapoh WhatsApp. Te ngi ai shibun ki dawai, ki sabon sait khmat lei ka best bha. Kam pynsti re ka dur namar ba da sait khmat kumto sha long pyrkhing ka dur. Teng teng ka saw kyrang, te da kane pat da phi sait ar sien shi sngi ruh kam lei lei re. Te ba ka don ka vitamin E bad ka vitamin C, te ka pynbha briew, ka pynitynnad. Te ka best bha kane ka sabon jong ngi kaba dang pynmih thymmai mynta, kato kaba mynshuwa te kam best re. Ta ka dang nga shait ong sait tang shi sien shi taïew ba nga sheptieng ïoh saw ka dur. Te kane pat da sait ar sien shi taïew, ar sien shi sngi ruh kam lei lei re. Te da don kiba pang piles ruh nga pynshna dawai piles tang na ka bynta shi taïew hi phi lah dei ban khiah tang 100 tyngka shi Phin dih tang lai sngi, dih tang lai sngi la khiah. Te tang ba phi hap ban ong shuwa namar utu hap shna ruwing beit, um dei re ban shna lypa te kum ïa kine ki umphniang. Hap leh artat artat te ha por ba donkam. Te ngi ai ki sabon sleh khlieh, u shampoo. Te ngi ai ki dawai pangmat, ki dawai pynjah ktha. Te ngi ai ki sunscreen, ki bym don jingktah re, ka koit ka khiah hooid kam dei kaba pynmih hi ma ngi nangne. Tang ba ngi ai khyndiat khyndiat kumto ba ka rem eh em. Da phi thied da kaba heh. Te ka umphniang mih shñiuh, te u powder pynsangeh jinghap. Te une u henna bad u powder ïong u best bha. Te kiba la bun ñiuh lieh kum ma ngi kumne. Te ba la bun palat u ñiuh lieh te phi lah ban thied da kato ka rainar. Te kitu pat ki bym pat bun re, tang da u prek la biang hi. Te mynshuwa phi ïohi ïa nga ba ngam don ñiuh lieh namar ba nga tah u rong tu u Mayuri rong ïong phi. Te kine baroh khoit ki ïong beit hi ngaiñ ngaiñ kein, te ba da ïong ruh ïong isih kein, phi sngewthuh hi ba tah u rong ïong te u rong ïong jaiñ kumno re. Te da nga la ïeh utu kein nga ïohi ba kine baroh khoit ki la leh lut. Une leh te na ïa kren hi re, hynrei mynta la bun ba la kylla rong ïong lut kine. Nangne leh te ba leh suda hi kine baroh khoit, phi ithuh hi to. Kine tang ba mynta pat ka ai mynsiem ïa nga. Teng teng nga ruh nga long kumba long ma phi hi, ki don kiba sngew khuslai ki peit ïa lade ki i kumba nang i bun. Nga ruh teng teng ka don ka por kumta hynrei da nga sleh khlieh mynnin nga peit ïa lade nga ïohi ba ki hap ki shñiuh kiba la kylla rong ïong. Te ka ai mynsiem ïa nga. Te tang shisnem ruh pat don te ngim dei kein ban ïa kyrkieh namar ba nga la ïohi pat te kiba la khiah, kiba la khiah, kiba la ïathuh ïa nga katno ngut mo. Ba la khiah pura kein, wei, ar, lai, saw, kiba la khiah beit 100% la don saw ngut. Te ngi dang shu pynmih te kane ka umphniang dang tang mynno, dang tang saw san bnai te. Te la don saw san bnai la don saw ngut kiba khiah te khiah beit kein. Te tah da ka jingngeit ïaishah. Te lada phim lah ban ïaishah, pyndonkam noh da u henna bad u powder ïong. Phin kham suk ban ïaishah. Te pyndonkam utu u jingdih ban kloi. Ki khynnah te donkam jingdih re. Tang katu ka umphniang ruh la khiah hi, tang ba da la khiah phi wan ïakynduh ïa nga ba ngan batai kumno ban leh ba un ym mih shuh re pat lano lano ruh. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.